Iaro ubalong ulong ubaderu pan shifting yu nalor kiblay baro. Ngine peteng ya kejing syakri jongi biarwai lang ya kejing ruai kabalai spa prapupra. Kejing ruai kabalai spa prapupra. Ngas ngaus kem jisu ulong jonga. A kaburomblay ngayo malpa. Jing penim layo bat jing siuspa. Das nam bakodor. Las sait yang kejing ruai kabalai spa prapupra lembat koros barulai teli kidikot. Gas gaus kem Jesu ulong jangga akaburom blay ngayomat pa jing pen imlayo bajing sius pa das namba kotor lasajanga mentanya penpna mentanya ruai ya ronong pen im kat padang mentanya penpna mentanya ruai ya ronong pen im kat padang ngala aidilut ngashams ngaupa jing ben ban yos ngau ktin basawa apo kamen sim layai pendam dan kaktin ching it kaktin ching mentanya penpna mentanya ruai ya ronong pen im kat padang im mentanya penpna mentanya ruai ya ronong pen im kat padang im ngala aidilut ngas ngau sukjai bat nong pen im ngam ngau kuslai mentanya yai am shaning ngapen nya shem tang ching ba tang kaji mentanya penpna mentanya ruai ya ronong pen im kat padang im mentanya
pen pra mentangarwai ya ronong pen im kat badang Kajing puli nagaktin kajong ble kani kapor kan long nagisan teli ki benta tongin sa skor yagtin kajong ble ka gospel kajong Marcos kalnong bakat riu kat san ula ong ruaki tu kele chaka pate baro batu yalap yaga gospel haki ben riu baro Matius arpo prakat kendai arpo Namar kata keng tur kita lek no mapi. Tu penlong senran iki ben riu baro. Dapen baptis jaki haga keteng ka jong pa. Bat ka jong ukun, bat ka jong umun sembakui. Da hikai yaki ban sumar iki eke baro. Kat ki bala hukum mapi. Akmiru ngalong ringkat bapi. Halagas ngi. Hadu kabawai no kapotei. Ikam ki apostol katlai sapunyo. Ngalabu ya meban long kajing syai ke jentil. Pamen long kajing penim syadu kabakut kapatei. Filipi ar kat ar. Kum tate ku heba e jonga. Kum balagas ngi pilak kongu om tanga kmat jonga. Henry menta kam tam abangam don kmat ken. Tu tre depno e kajing penim jong pihi. Da kajing ting bat kajing kenyu. Iwe Timothy sao kan riu. Tu sumari la di badila kajing hikai. Tu menyai ne hakine ki e. Nabahabale ia kande. Men penim ya la di bat ya kita ki bayo sneu ya me. Uble unkerku. Ya kabenta kibela puli na kitin kabakut bat ya kami syak skoru. Dongin ya le chauble ha kajing doai. Okpa jong yêu ba beneng long ba khu ke kerteng jong me wan ka hima jong me long ga mon jong me ka khndeu kum ba beneng long ka mon jong me au ble bokpa jong me le me diga por ka bangi kum ki khun ki jong me ya wan shong ka ni ka ying ya ka te bat pen kentang ban syuk di ka kerteng ka jong me Ni doai bu men simaku jome un yalam me ka wei wei ke benta ke bingi don pendep ko kanat pi. Ai bi os ngeu ke no ren kat ka jome lembat ngi bat ki benta baro atrai ba. Ka buram ka jingu ngi ai me da me long play jongi. Ubom se me no ngi ki por ba ki clip mat baro. Lah ka jing so ba ka jing kemen ka jing so si ka jing slai. Ka jing ko ka jing chia ka jing pang ki stom. Me ai don ring kat bingi ko konrat. Oh ya ble pring kijing kerku ke jong me ki melap the se kijing im ke jongi nei mangi ki nong pop ki bajot ki barem ngi ai pen snow si ye me de ki kam ki jongi de ki tin ki jongi de kijing mut ki jing perkhat ki jongi ko trai bi bat kim sim la ban pen snow bhai ka mon ka jome able ngi duai ko kon rat agani ka por ngi wan kum ne ko mangi long ba ngi duai ki jing kerpat ba ki jing kerpat ki jing isnai sim yang ya ble tang kum mangi long Yarap ingi ko kunat pin mio I yala de bangi long kin nong pot mi wan nak mat jong me ban pendem yala de bangi sya ba me men thau thmai ko kunat ki jing im ko jongi syangin sya ba me pen khu ko tribe I bangi ngin long ki ba khu ko me long ba khu tribe I ba base nei ngi do wai men yalam ye ko jing im jongi kum ki khun ki jo me hang ne ka palang hang belum sya Bangin long ki khun ke jing shai khun ke jing ilbi ban pen bna ban pen im kat bukum kamon ka jome bagi yang ki sem ke jungi ko try ki long ki yeng ki ba me long kle bur bat sanshar ko try ba ba bukum ta yo ma ki jing ker khu ki jome able ngi do wai nam ta la ka jong ka balang hang ni ken rat be dot ba isnai tonang yai bagan long ka balang ka badap ka bor mun sim jome ka balang ka ba shitli ka balang ka ba klemdon ke jing toblia Bagan yang kemat ke pertai kum kan nong lek kurim ke jome konrat ke bekui. Dan mereka bagi nong syarai jong bagi pastor kita menusan ki khot kum ti balang.
Pendap iki ka bor ka jong mensim jom ka jing stan ka jing sempang ko pa. Bagi lawan yalam yo pai lang melasius pa jom ha ka jing baik ka jing renti. Bagi ban penan buram ya ka keteng ka jom Try be ban be sneng i duai. Ba menang don ring kat ro bat kan ka por ka jing syakri ko jing yo dangsa. Ai ko try be ka buram ka jom ka long ring kat. Ba mi yos ngeu ke be de ka mon ka jom ka tin ka jom khamtam. Ilong ka por ka ban kersyan ingi ki por bagi khilimat baro jong ka jing im ka jong i. Bagi lang na wen ya syafrang ku try. Ban pendep ya ka jing phet thong ka jong i ka ba me bu akhmat jong i. Ban tredep ya ka kam ka jing pen im ka jong i. Ba ya ka kam ka jing pen im ka jong me. Gamles nia ki terpeng ki batlot yo jong i. Sneu au ble ka jing duai bi khot karpat. Haga ka teng ka jong try baru nong pen im ju kris ni dem ni duai. Amen. Mentang ini ban pendep yaki kam jong kepala. Ningkong kum kabalang ni pen pau ka jing sngongo ya i teman besan je soklet i balong i teman besan jong kabalang Presbyterian jiao i bala don rengkat lemat ngi lengba jong kani kano fais ngi kum bala penbaik the commission on evangelism committee jong ka Shillong Rilom Presbytery na kabanta ban wan hakani kabalang jongi ban sam ya ka khubo na ka tin ka jong play pat kum juru ban pensyai hawide ba ka commission jong ka Shillong Rilom Presbytery kum bala duai ngi ngai scam bo play undang rangkat lem ban itemen besan ke baro ya ka ban pendep kin long hapo ka jalam ka bastat ka jong ni pedang sngo baru ya i perlok jong i blayawan rangkat lem ban itemen besan jing don jong piru kolong ka jing singa yangi kum ka balang ki jing pen bana ka jaseng kan thai kalong tang suai ka ni ka jaseng ban inong kran inong ikong alpha linda nong rem ha ka jaseng hindi service ha pan thom kra la shibet ha ka por saw buji inong kran inong i reverend eb yo im ki jaseng dong ha ka por saw siteng ha ka dong lum siap mi ngi kaja senggalong hieng di master Esren Tatyang, inongkran ilong master Lamte Minot Walang. Ha kaja sengdong pedeng, kaja senggalong hieng di Mrs. PCDA Lengkhoy, inongkran ilong Mrs. N Dingdo. Ha kadong lum siap sep ngi, kaja senggalong hieng di Mrs. Wanda Hun Mertong, inongkran ilong Mrs. E Sawian. Haga jaseng jong ka Senior Christian Endeavor Society la shibet hakapon Risteng inongkran ilong master walambok penumpang ro. Haga miet balang kata ka khat khandai terek nginyo sngo ya ka subject ka boong uba kenja mensim upersang ban kentiu ya ka jingya in ka jingle bha bat ka jaseng lang parawangen la pensyong nong rem na ka city saki Hebrew kalanong ba sipho ka khat ka arsaw arsan bala penkha na ka team kajing em bekenjaman sim ibani simenta ban pulian ka tien uplay ba duai di master Denzel Mertong ba inongkran ilong master Bidon Man ka Bible study jong ka balang kanlong ka singi tho ding kum ba chulong hangne hayeng mani ha ka por nyo baji ha ka jeseng duai mi si jan kata ka arfu artarek ban pulian ka tien uplay ba duai long imes alborin thaba ba inong duai hadi long imeses ribiolen jerwa ha ka ni ka singi trai ban wan kata ka arfulai tarek ha ka jeseng ka ba shibaji kan dan ka jeseng yalap jong ka jeseng kan thai pentho mkhra district ka ban long ha ka ni ka balang jongi ya ka program jong no yalap on sanang petip kham hadien Haga jaseng jong ka Junior Christian Endeavor Society la sngi utrai kata ka jaseng kalong kapor nyobu jem step ki program kilong kumni halang kerding inong kren ilong master shan kupar wardri bat hangni hayeng mani kandan ka sengyeng festival hapo ka jelam ji master Hamis Campbell
di jingai ngo ki bangila lom haka khandai tarek ki dong ini Tuhan. Ulay ubok pau jong yu bahabnang. Ipan pau ya ka jing sngawu ka jong yema. Hakaba malayalam ya ka slong rilom presbytery. Ya kawan play ya kan ka mission ka jong ka hanepal para. Kabalong da sisa ka jaka
kabadang long dauk sang dausra kabadon kam sibon yaki jing trei nakabantaban penem yaki mensim kiba koridor hagatu ke jaka ke bampat syamli itu yaka kerteng ke jongme bat ni aingo ko tribe i lengba jong ka skul kabadon hangto kala long da sisa karenyang kaba katuka snong kala ban yoi ya karenyang ka jongme try jong yunong penemu Yesus Kristus bat bakala yo atry ya kaban try haga donut bat haga mensim jong ki bobon ki bodon haga tu ka jaga ni ap atry satang ya ka jingot nakabantaban lom yau kau sakatiar ka jongme hakane ka por ko try ni wan ya kaban kerpat me bamen isnai ya kaban long lem rengkat bat kinong tray la ke long haskul lane la ke long hakilang khat tray ko try bi bamen ay ke ka bor men sim hakabakila ban long da sisa ki sakhi ke be em ki jongme yang baka jinglong ka jing em ka baki em man la ka klemat man kring ki men sim ki babun saka jing penim lembaka jing ai ka jongme hakane ka por ni wan ya ka ban kerpat ru me bamen isnai ban sim tiru yelo jong sakri uban sasam ya ka khubor jong ka jing penim hapdeng jongi isnai ya ka ban pendap yu dong men sim khoj ka bor ka jongme bat bamen ra saka kamra ka bahanang ko try hakabangila ban yo snow desha ya kata ka ktin ka jongme ka bat trade on bor bat ka bayai khot yangi nakabantaban sakhi ya ka kerteng ka jongme kom juru ko try lembaga ka por nakijingker khu ki bon sertap ki ba mekker khu haka jing em ka jongi niwan atry ya ka ban no senyang saka kam jong ka mission jong ka presbytery laki long ki barit katno ningai scam ko try bahaka jing pen kentang jong ke kti ke bakrabor ke jong me ken long da sisa ka bor atrai nakabantaban penyar yaki tlai jong ka yeng jang ka hima ka jong me sngobat priang ya ken ki jing duai ke jong me namar ngi ngo ngi dem haka kerteng ke jong try Jesu amen. Ten beteng ya kejing syakri jungi nyerwai kejing rai ke arspa san pulai kejing rai ke arspa san pulai jing rem abanda shem ban i ya kam yo lap ka sitom em ka bainong ai kandam jingkwa bajur ngadon ban kentiu buram ble baula isne yang ubriu bamdan kejing ruai ke aspa san pulai Ingrem apan dashem ban it ya kakam yolap kashitom em gabai nong ai kandam jingkwa bajur ngaton pan kentiu pu romblay baulai snei yanga ubriu pomdon Kipar mengit kibe age, ando ki pastor, temnusan ki dikhot kum ti balang, bade phi iwe pe we ki khun ki jong blai,
Ngapen pau nengkong ka jing sngungu yau belai. Ubala penla engya ban don ringkat lembat pi kani kana pai sngi. Pania sekri lem ya ka keteng ka jong belai. Kum jo ru ban pendep. Ya ka benta ka baga silong rilum prespri kala syania ban ai ka tuk ani jing pensyai. Ibere ka kam mission hapo jong ka. Kum jo ru kum baga balang kala syania. Panai ka jing slok na ka tin ka jong belai. Ngai kublai pi ka kerteng ka jong trai berunong penim jong Jesus Christ. Ubaga ke khasi barok kindem. Uthli barok unpla. Na baru dei unong penim jong i. Ka buram ka jingu yau blai. Blai alam ma ringkat bengi adu kane ka klipmat ka pementa. Kane ka sngi ka pementa. Kade ka sondi ya ka baka silong rilum prestri. Kalau penbaik, balong kata commission Sunday. Hak bala paru ikirang ba sebarok kibalang hapo jong ke presbytery. Bakin wan segi balang bakin pensyai ki commission bat kam kerpang. Ya commission jong ke presbytery ke badon hang ti hanipal para ko sai kaun asam. Ya go tri kelas dang hadok snem arjar nriu. Kum ta katuk ne ki jing kren lingkot. Kum kijing pensyai ru kiwai day bat kani mission jong ka silong rilum prestri. Kum ngalong ya ketika mission jong ka silong rilum prestri Nepal para ka sai kaun asam la seng ya ka sedang ya ka hagas nem ajar nriu bat menta ka snem ajar nriu kan sedap sa sipos nem. Balap la ban te ya ka yeng mani ka bat mai. Balap pendep ya ka snem ajar pulai. Bala tungru ketanat balang ha bekut jong kene kesnem ada rapusan. Ha wi dekot ha ketika tenat balang kidon kat prangut. Kat wengut ki sinrang bat nyungut ki kintei. Kadon ke skul ya ka ke silong rilum prestri kalabu ha ketika lengkat re mission. Ka ke kerteng ke jong ka ketika silong rilum prestri English secondary school. Kadon arpusan ngut kinong tre ke bekentup ya ki nong hikai bat ki staff. Kajing don jong ki kena school ki pulih ketika school jong ka presbytery kalong saus pa kat nyungut. Kum bakalong menta. Kajing seng ha ketika nat balang kaya na koy ka Sunday si koy ka Sunday. Bat ki para bengai ki don hang tu ki shit hem hang ban syakri yo blai. Bat ki don ru ka Sunday school man la kat tayo ka balong ka sngi utrai. Bat ki don ru ki kena school bat ki wepat ki bom palong Kristan ki basa marjan jong kaying mani ki juan ye ban yeseng ha ka tiga jaka kum bakalong menta ka school jong ka presbytery para bengai bi kalanang roy balang ya syafrang bala pensisa ye kani da ka jing pas ba ka jong ki kena ki puling ti naka we gasnem syaka we pat ka presbytery kala teiru ya ka school hall ka badon sejrong jong ka second floor nado ka snem ajar san ban kampun suk igi kam ki babun ki badai ban pendep ke school kam tam hodon ki conference ki we pat ki meeting le nyelang na menta bakan penbit penbiang i don kam ke don kam ye ke school hall but menta ke snem ke sedang ru ke ban snai ke staircase ke ban kiu na madan na ke ground syate syaka kamera ka bahajrong ka balong lakajong na ka we pat kalenti ke ba jupan don kam bakan long ka exit point habadon kanu ka benta ke bakam kerke layor ban snai ke kuartar ke sekidar unsyong hajan jong kaying mani bat kajing trei kalananya cha bat kala sabandep atat ya kijing yolum pisah bagi jing penlut ki bena kapor sikapor ka prestri ka bu lagi jong ki auditor ki bakarpang bala ju report ki haman bakut snem hag report jong commission and evangelism department. Kaburam barok kan lech sublay segi district segi balang bagi para bengek. Kibadon hagi balang giba hapo ka prestri bat kilang katre jongka. Kiba man lagas nem kila kersyan. Daki jing ai jongki. Kila kersyan daki jing duai gi jongki. Ya ka prestri kalala ban pentelun ya ketika commission hangtin palpra bat kalong kumba kalong mentah. Ka prestri ka bu karpang ya mission Sunday katayo ka balay kumne job na ekos malagas nem
Haga baro ki balang apo ka presbytery kin rakhe ka ni gasngi. Ka jing tmu ka khmat ka long. Ka baro ki para bangi apo ka presbytery. Kin mau haga jing duai ka bekerpang ka jongki. Nad begin mau nadu ku principal bodon hang te ki no hikai ki nong trei. Bat ki tu ki khun ki jong blei ki bodon hang te. Bagi nang yat na ka bos bor kinang la ban trade ya ka kam ko jong pen im ha ka te ka jaka ka ba ka ba shra haru kata-kata. Nei ka jing isnei ka jong blei. Nginya ju blei undon kat. Hoi ha ka jing trade ban job ye ki men sem ki ba kodor ka don ka jing ka jing stom haru kata namar pitep ka jaka kamlong gumalong syak ngi sene ba yo ban yalap lai lut ka teng ka jong blei. Enrei nginya skem. Bau blei ha ko ge sni. Un perlong ye ketika jaka hima ba jong imiwel banyi ki bor jong ke boman ki bor jong ke jidum inam lawan khang ye ketin ka jong blei agi beu ki kwa ban ngap ya ka ne don kam ban bo ka jing duai ka jongi bo blei nom ino ye ka e ka presnu ma katmu ban job ye ki min sim ki ba kodor Kajingkat pahat naga presbytery api baro ki kun ki jong blei hapo ka presbytery ki balang ki repair. Dongin yasno tilang hagne commission. Namar ka de tangkane ka leng commission jong ka presbytery dawangi kumang ong ilai no kulut de ki jing ai ki jong i plaju ai na ka por se ka por. Lalon ki pat kan mau ban ai se ne kam phila ban le kumta. Phila ban ai leng bagi donation ki jong pi. Poi se ki balang ki poi se ki lenti ka badai. Bat ngingai ubleu nang kerku ya ka jong ka kam deng ba ka jing kersan ka jong pi. Bat ba ka balang kan long sisen ka si. Ka balang ka pura ha ka te ka jaka. Bat ki school ka badon kanang ya siaprang noi ka por segoi por. Ho umtang mai kan mau ka jing tray mission jong ka presbytery. Ki don lagi jong ki district ki balang po ka presbytery ki ba tray ki kam mission ki jong ki. Ya kan ingin dem de ban klet bau bleu isnai ban kersan ye kiru. Maka jing pen em ye ki men sem ki bodor. Kan long ka state. Na baka jing wan arsin ka jong Jisu kalajan. Shwa baga takanja. On pen em ye ki men sem ki bodor. Ngai kum ka presbytery ki snem ki ban wan ka ti ka jong blei. Kanang yalam yengi. Lema ka jing kersan ki jong pi ki parabing ni. Ha ka jing duai bat ki jing seibor ki jong pi na muta ka kam mission hapo ka presbytery ublei kerku ya ka jing trei jong ka silong ri lom presbytery bat ki kam mission ki be ka don ban pendem nya pendem ha ka jing duai ko pa jong i ba beneng nya ngo me ablei da me long ublei jong i ngi long ki khun ki jong me ko konrat bi bat bengi em ha ka ne ka pathai ko nat bi me sila bu ri ngi ko trai bi Rengpat berkejingkit klik bangin long kita ki saki ke keteng ke jome melong kile seka potei ban yalap iki ben riu baro bagi nyoma ya kejing pen im ke jome ablei try be iber stay bum ke nge sngi ke silong di long presbytery ke kan mau ban bu kerpang ban ke ya kejing train mission ke jongka go kan rat be ban bisnei ngi doai nang pata ya bum ni snei ban pen im melo jongka kam Yang menulis nebat pen email yang commission ke Sri Kalabu Hanepal para. Oh, kita ban job ikemen same kita kodor kadon kajing ko kunat kajing khang la. Ringit skem atrai baka bor kajome kan job iki bor ki jong boman. Try yarap yang iru ko try be ban bais nei. Bangin nang ko na be ban kan mau ya kene ke mission yang ke Sri. Nagalong kajing duai kajing ini bat kajing ai kajing i. Bukan nang kersan ya ketika kam kajome hang te ko try. Baka nang roy, baka nang yat na siya prang nakapor, sikapor. Mau ablay ki nong trey jong ka nado principal ki nohikay baro ki wepat ki bay raban pentulun ki kam ka jong may hangte ko tribe e. To karsyan bo ki. Ay ki jing start ki jing simpang. Gerku ki jing kot ki jing kia. Kam tam ki jing long men sem ko try. Baki nong da sisya kita ki saki ko try. Iban play ka keteng ka jong may. Daki kam ki jong ki daki jing im ka jong ki. Bat ki ai baro ki ba me men pendon kam kat kum ki jing thmu jong me lengba ka jing im ka jong ki try mau gitu ki ben sim ki ba kodor ki ba long ki khun ki jong me ki ba sha si to ma hang te ko try pe ka jing ai ka jong ki
Kersyani ki ablay wat sya bagin kenran din no. Nagin yang skem kajing ngek kajing hiru bakut ko try. Bagin yo mat kajing penim kajame. Yakin men sem ki bakodor ablay. Ki papat sem la ngek ki papat sem la ito gateng kajame. Iduai ba me ko tribe e menom ino ki. Nule men ai kren ma dai pasiau ko tribe e. Ya kajing penim e ka ba ukon jame u Jesus Christ. Maki ru ko tribe e chi sen kasngi. Kilong ki kun ki bala sius pa jame. Ki ban yo kajing penim kajame. Trabi ba snai kini por ngin yos ngau ke tin ka jomai ka im ka don bor. Meo i ko trabi ro jong syakri bo pen kre ha ka jing trot dia kene ka benta. Kersan bor ko trabi. Pagawai ke kentin ka mi na ka sindur ka batngit ka batlot jong syakri jomai. Kanon ka bor ka jomai au bole. Benong ka kubor pa ka jing bam yang i ko konat bi. Kum ki kun ki jomai ha ka ni ka balang ba ha ki benta baro ni. Syas ko rau blay ke jing duai bin khot kerpa. Aga keteng ke jong trai ba unong penim jong Jesus Christ. Amen. Kumbaga jing temu jong kane ka sngi. Kalong kumala pen sngew ko sedang ban pen sngew ki kam mission. Kum tanga sngew day. Ba ka jing slok na tin ka jong ublay ru. Kanya jan bat kani ka jing thu ha ka jing thu ngabarit ka jonga ka kam mission kalong ban hikai ban yalam ban kersyan bat khamtam ban yathu aki mensim ki bakodor ya ka tin ka jong blay bat ka jing pen im a ka badau Jesus Christ kumta kadai ka kam ka babun setap Kakam ka bayar, ka bakia, bat ka badon kamha. Om syo tang ka batre ki lengkashira, bat ki mission ki sentar hakino ki nugisnong, lane hakino ki nugijaka. Henry nga ngek bapine kubur. Bahaki ni kisngi, ka jingtre mission, ka deiru kaban sedang ningkong nanga. Sedang ningkong naladi. Penim yaladi. Bot saka mission man hikai ban pen im ya kayin kasem pen im ya ki kon kikti yang ta ki marjan marpa ki mensim ki bakodor bat kumta terter kumta na kabenta ka namta kan ni nagaktin ka jong ulay ko bat ya ka jingmut ka jing perkhat jonga Kabang ngej lu bagade gamon ka jong ulay ban pensngeu hapreng jong hini por. Kalong na tu ko benta ki mga puleh ka basdang ka siti ka jong Apostle Paul Shaw Timothy. Kalong nong ka beningkong ka khot ka basaw ka khot ka kan Henry. Ki kenten ki ba Paul wang Timothy kum ni. To sumaria ladi. Bat yela ka jing hikai. To men yaine hakineki ai. Namar hole ia kani. Me pen im yaladi bat ya kita ke bios ngeu. Kas mat pedeng. Lani ke phang pedeng jong kane ke khot ke melabu hangane ke puar kalong. Sumar yaladi pen im yakiwe. Sumar yaladi pen im yakiwe. Ya kasiti Shaw Timothy ia kepala to dau Apostol Paul. Ngila jutip ia ka kung kasiti, dan ni ka pastoral letter, ni kasiti sekinong serai. Namar bau Timothy, ula deban ia rap ban pej ia ka balang ha Ephesus. Hadin bau Paul lamina ban lek se Makedonia. Tenrei bengi pule, ia ka jing jelew, ia ka jing mayan. Jong ki jing kentu ba ki jing ong ba jong Paul dia Timothy. Ngio i ba ki eki bo Paul u kentu u ong yo Timothy. Ki dairu yang ki dairu yang ki kon ki jong play. Ki bolong ki jing kai yang i wei pe wei kum ki bangai. Ba ki bangai how Jesus Christ. Habingi pule ya ka khot na do khat wei do khat san. Ki dai ki jing kentu ba ki dai ki jing batha ki jong Paul yo muti ba ong. Hukum hikai wat sya ban ibenya ke jong samla jong me
men long karukom hagak ten haga jing long jing em haga jing ai haga jing e haga jing long sungur nang ta shu shu wong men minot haga ba pule haga ba kentu haga ba higai wat klet yakijing ai kabala ai hame to men minot hakini ki ai ai ti yala de heki baka jingroi jong me dan yo pau haki briu hatu kam dei mo ki para me dei bare ka jing kentu yang awak dia ngiru ki kun ki jong ulai bara upol pun kut lagi tu ki te na ka dekat ka bakat riu hawong men pen im yale badia kita gi bios ngau ya me kam semut setia bau Timothy ula ban pen im dalade yalade namar ubreu umla ban pen im dalade yalade Henry ya ka dim jing im pen jim jongi ya ka jing pen im lane ya ka salvation ngimla bala ban pen im dalade yalade Henry tang dau Jesus Christ pada ka jing ia ka jong u ka jing mut ka basai ha ka ne ka pol wong yu Timothy ka mong ba u Timothy un sumar un ri kendong yalade na kata benta ka jing penim ka bansawan om ya ka jing penim ka baleno om ya ka jing penim ka menta ya ka jing penim ka bansawan sumar yalade ko Timothy ri kendong yalade pamen yo penim bat kata ka jing penim kadaya ka jing penim ka bansawan kijing ong kijong po la khat khat we do khat san kidei kirukom kumno ban sumar nagabantawan pen im yalade bat yaki bos ngeu yang iru bat yakine baro ni dei ban pentrikam ni dei ban apply haga jingim ka jongi ka man la kasni lemda kumta ki para bengai ki be ka commission jung nga yalade ka commission haye ngasem ka commission sekimin sem ki kodor langi melawan put gini kan fail pun sen kum ki bangai ni kinsting ban sumarade ngim tiker kum ong ka ten pareng ba ka jing bom sumar yalade ka penlong menginsya keren ben insya iben ki briu pada ka jing long im Kristan gi den ma kata kada upo long what I go to Timothy bon iben ki jing long samla jong what I ko ki para bengai jong ka dom siap oni benya ke jinong Kristan ke jongi ladang imlaban sumarkan penlong rungi bangin kelon ngindo bor ngin sya job bat ngimla ru dalai ban ri yala ke jong ke jingai kabo sumari lade kadawa ya ke jinglong ke bas kem ke jingmut ke jing pekat ban pen ban yale persya ya kano ke bomdai persya ya kanu ke babakla panom kenran den ne ban phai den no wat habai kendo mau siang aga jingai ba jing im jong yu kon Kristan henre ban yele ya ka jingai babha jong ka jingai ban perthobu ya ka jinglong ka jing im ka jong Jesus Christ ban yeng schem ba yai ne kumbau Jesus hiwong jaro ba yai ne hado ba kut uta ken unyo lajim kalenti jong kane ga degat ning kong ka jing shania bat ka jing ai tilut ko jung hau Jesus Christ bat ban bu ya ka jing ong pol men long karukom long ka role model ong pol amtang yo Timothy wong yang ngau bo keren na kene gi wong yang ngi ki kon yo blai men long karukom set example ong pol kani ka jingong kamut bakar rukom kan nuksa ne ka model ka jingim jongi kan yai beteng mdai bakan kut kam dai balong tang sipor kan yai beteng hadu ka jingring bati pinhiar mensem ka bakhaddu ka jongi ngin pet lengkot yakini ki jong ong pol men long ka rukom kam ningkong men long ka rukom set example hakikin
Ngisau tu bahai kini kejumut. Kumno ngakren, kumno ngikren. Ki ai ki keten ki penon kam. Lakalong haye ngasam, lakalong haye jaga pajba, lakalong haye jaga tre jaga kata jungi, lakalong bat ki lok ki jor, lakalong haye para mengai ne ki pempat ngai. Kumno ngikren. Ikten ki bang ikren, laki dei ki babhan ki basniu, kilong kumu kram, ya ba sisen balasiat, mlak syuk ban kem lane ban bat yu. Ladang imnang man tingkan man sumar bha ku gom kren bagi ikten ki bang penon kam. Ibriu kin kena. Inong long nong yalam balang. Ulong dekhot komiti balang. Kadai ke long keme jong ka balang. Kadai ke samla ha ka balang ki bekit ke kam. Yaktin pat kum kawai. Yaktin kum kubi senyong. Ni jua sngeu ya ke jigong. Yaktin kadai ke batiang tam. Kadai yaktin ru ka bakthang tam. Kaba ar menlong kerugom set example ha ka jinglong jing im. Kane ka theu ka jingle ka jing ka conduct ka jing ka behavior ka jinglong ka jing im ka jing. Kumno ki breu ki oi, kumno ki shem ya ka jinglong ka jing im ka jong a. Ngale sarong, ngale meng ngasuhe ngasukrau. Nga ibeng nga nyobeng ye ki wei. Khamtami ki baduk ki rangli ki juki ki kup siliang ki sem siliang. Nga im ka jing im ka penong ka pen sosi ye ki wei. Kumno ngin le habang isem bagi we ki bakla ngima ngitip kumno ngitrit ye ki we pat kumta ter kine kide katto kan ne ki para bagi de ping haban sumar bha yelade kum ki benge haban yele ban yak sai yaban pendo pendam ye ki jinong ki besneu ki jongi endai ban long ki jemno ki besngorit ibe yaisha bat dan im gajing im om gajing im reuniam re gajing im kabar reu blai poluong tang bagarukom im jongpi ai kan yade bagai gospel lukris kabalai menlong garukom set example ha gajing i kum ki bang ikadon kamain ken mau iki atli ki hukum ki bakrau ya baktin ka jong ublei baru Jesus Kristus sudah hukum ongkom do meni yo try bo blei jo me daga donut baro badaga mensim jo me baro badaga jingmut perkhat jo me baro kane ken long ka hukum ka baning kong bat ka bakrau ka baar kalong kum kata men yo paramarjan jong me kum bayala de pule gospel ke jong Matius kalau nong ba arpu ar grod lai pum nyu lai kunda ba gospel ke jong Markus nong khat lai ke khot belai peu para mengai i kini kidai ke hukum ke jong blei kum tau pol upen ken mau yo Timothy kabare ke jingket mau am tang yo Timothy yang i ki kon ke jong blei ban long ke rukom habaro ar kini hukum yo blei ye ki wei pat ka khot ingi bangin yit yala de hato ki wei pat ki o i ne am yang ai kata ka jing e ka manganga yo blei ha ka jing im ka jong hato ngi ne am ye ki wei pat kum la hukum do blei kum ba yala de ngi em ha kini ki sngi para ngi ki bedap tang ka jing yale ka jing kana kajinya shon, kajinya bisni, kajinya pej madong, kajing penmong baging tatrong ye kiwei. Kadai ka challenge ka bakrau. Ka challenge ka bakrau ba. Namar aki negis ni kajing jang ki babun kalaman kriat. La kalong kajing jong nga ukpa ya lagi jong ki kon kiti. Ikme long ki kon kiti la kalong ka jing ka jong ki kon kiti la jong ki kme ki pangin syem ya kata bakal nang man krep ka jing chi yang chi sem ki para marjan marpa pada ki wei kalaman krep
klaim na ya keren ki para ngi ya ke jing I ke jing yo boleh obang imla ban ya kendu ni obang imla ban yo I ka basau men long garukom set example ha ke jing ngai kani kamut bangi don ke jing ngai ke baklan ke baskem teli telan ha uta obang langit kata hau Yesus Kristus bat hau blay. Habang ila priang ban ila ngay hau Yesus Kristus ban ngi persiang ban im kajing im kat bakum ka baktin bat kamon ka jong blay. Kay ka ban dia on test iyangi. On tenjo iyangi. Bat kajing kajing yale kajing tenjo kinang kraw kinang bon. Seriem kumbasya tenjo ujo ubri ubangay. Henry kumaong ucup ngim kumbalong ucup ngim day ban atin ngim day ban do jingkermen Henry tang ban ngay long kat balong jia kat bajia ban prang ya ke jingay ke jong ap jingi day tang daki test abala eksamin mo gibri git ban pen simbavi pas ban simbavi yang kit ban ke eksamin ban test kam tam ya ke jingay play ya ban test ban tenjo ngingat haduk kat no. Anda bala syam yang ibangi dan ki biang ban hakat tes ka jong boleh kijing tenjo. Pembalong ujuk. Ujuk anda bala tenjo la tenjo yu kijing im juang. Anda la tenjo yang ngan mi no kum gaksiar. Ai bakan long kum tai ngabar pi hakat jingat ka jogi. Tawan kijing tenjo kijing ai ingin mat ikajing tenjo ngin dai ban mat awi yang im hakan ni kesla jong kepertai deh bala tenjo ini ladang ilaban yang skem ngajing tes ke bengi tenjo ngin mi kum gaksiar hakmat ka jong trai punong penim jong ngin mau yo pol hadin bulang yo Jesus Christ sem phai den syo umat ikajing pang kijing stom hakan met dok ka jong umat ikajing ikajing yale umat ikajing siap pensitom pat haduk bom dasya ikajing yap ikajing im kaju u klem keladin u yang skem open pau ikajing kaju ngalak mo ki para bengai ki bai ban yang skem ikajing ikajing pedeng ikajing tunjuk mi kendo kini sini kada ke challenge ka ba crowd yang apa ini mikun kijong boleh. Kumtaru wong yo Timothy. Yale ya kajing yale babha. Yale ya kajing yale babha kajong. Sim ya kaste kajong kajing ye. Papilapan penlip. Ya kisom ki be meding jong boman. Da ka basumar sepanggan ni. Da kajing minot. Kumta ngilapan yeng. Ngilapan yeng laban yang scam ban bat scam lu kejingai hadu kabakot kawasan menlong garukom set example hagajing long khoi tin ka jong blai kaong pilong giba khoi nabang long uba khoi Leviticus khatway sapusa bat iwe Petros iwe kan reu kaong to long pi giba khoi namar manga ngalong uba khoi kini kita khot ki bangal puli ki keren sepang kajing longkho sepang ka holiness kaba be sekajing longkho bahkan poi sekajing longkho ladang im kot sekathong kajing longkho ka jong ble kata kading mut ya kajing longkho uba kho kajing mut ka bo pol wong ha kajing longkho ka khamut ya kajing longkho lai ong ha preng ka purity ka bom ya khle bat ka balai naki jinglong ki besniu naki ai jong ka pathai namar baro ki jinglong besniu ki leng kapop kho jaga donot kho jaga jingmut ki jing perkhat kho jaga jingkwa ki jing angnot ki jongi jong ka jingim ka jongi kho jaga kam ka jam ka bengi trai malagasngi ka jingim ka jongi kum kam ngai baro holiness and purity Kidiban ya ringkat. Bu nangingim la bat im kajing im ka khoj purity.
แล้วก็ลองก็จริงแหละก็จริงกำแล้วก็ลองให้เตียนก็ทะเลแล้วก็ลองให้เตยก็ตาเดี๋ยวมันก็ตะกับเรียวกินกันเนาะกินเยอะเป็นบางปอลน้ำบดดังกูมาแล้วapa lah mengapa mengiru pat dia kejing long khu dia ke purity ke jong i kum ki khun ki jong ble ai be ki breu ki nyo i ya kejing long khu ya kejing long jing im ke jong a ki nyo i ya kejing long khu ya ka kam ke bang tre bat kum ta ter ter ka bam sap ka bam phong ka thok ka syukur kam de ben yo jaga kejing im jong i wang ye ngang ngi yo snow ya kejing tu khna ki breu ki sia ye tu ki ong hak ba weu khon ba dang le school wan ra se yeng yo khulom jong para khna school se yeng nda bu pau la wan na jing tre ko khon la padi yo ko khulom ho jong pa to pau la mayu dong pai khon what you sim you kan no tiar what you sim gino no di para kelas ke jong ki biru what sim la vi don kam let vi don kam kopi vi don ko khulom ong ya ngan waran office cái jing im ka ba khoi cái đây cái jing im ka ba sha ba ble un pen keladur un thau thmai ya ka ila ban le ya kata ra wi pule ka ten ka jong ble man la ka sni duai klem da put bat ken dia no na cái jing mlin ki bas ni uparo upol hadin ba klen ni kini santli ki rukom lan ni kini ki model ba ki we kin yo i siempre kun no tang hang ta ndre uben rap so bura ong kintin namar men minot ha ba puli ha ka ba kentu ha ka ba hikai wat lendet ia kata ka jing ai ka ba hame kentu sakum ta ya ki khun ki jong bole kentu kum ta nga ba deng yi kine ki dei ki jing betha ingi kum ki bengai nya ban tista nya ban minot ban pule ya ka ten ka jong bole đây đang ki por ke bengis ngau dan kam bun sen ngange ni long kum ta ni mon swang ni long kum ta tang ki por dan kam pule ke ten ke jong ble lai nang ta klet kam pen le jing mot pule kot school ki we ki kot ka sam ko sta khat khandai ka sta lai pho ko khot ko om ka ba ple ya ka ten jong me ka ai jing sai ka pen sem phang ya ki bi sida ten ka jong ble la dengin pule ngin kalalong ki betli bat ki besuda nginom la ban kentu ki we nginom la ban hikai ki we pa lemda ka tin ka nyong bole ka dap angi ngi su tho ba kum nu ngin la ban besa kum nu ngin la ban le ban ai ban hikai ha ba ya le thli ha ba le suda ha ba ngi duna ha ka tin ka nyong bole oi cái jing duna hak tin cái jing sukthuk cái jing phang kamut bangim dei ban yo ban kip jing hikai jing pule ki bab nia la suk balik hagi school hagi theology la ni ki we kam da mut kum ta andrei cái dei cái jing duna cái jing cái long cái jing bom la cái jing ban pen puson ban jing bom sim kia jing pule dei la dangi pule umun sembako ujong bule hi un pen saya cái jing bom saya jing bad gijing bom sempang jungi bad un pendap ya ke boduna panginapan ai segi wepat ya gijing sisa ka tin ka jong u dei namar kata kadau pol wong sim ya gijing dakli gijing pen im ko wa lam umun sim ka balong ka tin ka jong bulai ni pule ki sti Ephesus kalang ban riu kare ko wat khat nhiều upol ukun tur Timothy wong wat lendet ya kata ka jing ai ka bala ai hame para bangai pi uble ula ai hanga hangi ula ai pi iwe ka sap ka phong ka ba pher iwe ne iwe pat mdon we ne ka we lu ya ki ba uble ula bo ingi ne slap sei ba un bo yangi ba un penlongi ne play klem ka sap ka phong ngidon la ka jong ka talen compare si talen ne si peu talen ne tang mangidon ya ka sap ka phong ko jong ngimdei nomor kataban lendet ngimdei nomor kataban penlen oi ke jing ai ke jong boleh la kalong hakano kanu karu kamro ngimdei ban long kum tu syakri
Ya bukan rat jong ula ai si talen. Bat dia kata ka si talen ke bukan rat jong ula ai ula tep no ka kendeu. Nda bukan rat jong ula wan ban sim jing khen. Usem bau tau syakri bau ula ai si talen. Sim lapun mentoy ya kata ka si talen. Bat ko bukan rat. Ula tim meu tau syakri de ka ong. Meu syakri baman bat baalia. Bala ong ka tin ka jong bulai. Bala bread yau tau syakri. Syaka badum ka biji keliu. Padon ka jing daj beniat. Ni boleh Matius arusan kat saulai pau. Ni kan maru ya ka farsi ki sipau ki sebai rupa. Ki bau kan jase mula khot ya ki sipau ngut ki syakri bau ai ki sipau ki sebai rupa. Bau ong to pin kai tat ndangawan. La ai yang apa dia pergi para pengmei. Ya ki sebai rupa jong ka jing syakatin ka jong bulai. Ngimdai mo ban kai ya kan ngaktin ka jong bulai haki wei pat. Kane kalau ka jing khot ang apa dia pergi ni si. Kaktin ka jong bulai kalau kata ka sebai rupa ka bau ai hangi. To ngin kai ya kata no buan tra unong peninfes. Ya tu ya ka haki wei pat. Ya kaktin ka jing sisa ka jong bulai. Tang ya ka jing sisa ya ki babakla ku makimi haki ni gisngi ki bamenta. In persangkum ki para mai kam hok iki jing ai ki jong bulai. Pei haki no ki area, haki no ki bentar wo pipina. Haka no bentar wo pila ban tre de ban le. Don ki banang ban hikai, kin hikai. Don ki banang ban yeslok kin yeslok. Don ki banang ban duai kin duai. Don ki banang ban duai ai kin duai ya ro kitin ka jong bulai bat kum ta teter. Haknya ruai ke baong hajing syakri yau don ke kam kerhai. Hatung yo inem ki para bengej ya kajing kerhai jong kajing syakri yau bulai bangingej. Don ke kam kerhai ki para bengej bi. Pendon kam ya kisap kita len ki bulai ai kajing im kajong. Yin kan mau ru baka kam kajong konrad. Hakajing syakri kajong yau bulai. Inkan mau bag kamdei sa tega karya. Kamdei ka bangin nang kiyo kerdan. Kumagi government service na corporate service. Kamdei ru bangin kmi linti bay nong ay. Kumirway. Kabay nong ay kandam. Jirhem mabana siya man ya kakam. Yola kustom Kabay nong ay kandam. Dak burom don kibang juya kendo kibang ngala tre ngalai kit ekam bun stem ngalak mi lenti ban sajid kot kunti balang ngalak mi lenti ban sajid temrusan ndai don ba itho yang a don menyeu yang a chúng ta ngasno thánh no ngakiar no sendon kam dei kata ka jinglong kristan kam day kata ka rukom ka bangin im kum ki khun ki jong play trey na ka bata ka buram ka jong play bday ban trey na ban yo buram ka ni ka puthe kum ki bangin idon kam ban duria ban minot ban le tikina long diligent haki ki bala kren ki bala ong bat ki bala kentu dau po la bu tho si per ngai ya Filipi ong kum no ong tu tre dep no ke jing pen im jong pi da ke jing ting bat ke jing khanyo Filipi ar khata tre dep no ko para wing be ya ke jing pen im tre dep no jing pen jong pi ong ke tin ke jong play tre dep no ke jing pen im shaki way bangin yo ya kata ke jing pen im ke jing ai jong tribe nong pen im jong yu Jesus Christ Uji suhu beria keren balagi jong ki senran ki jong ong kumno. Wong kadei yang ban trei ya ka jing trei ki jong ta ubala pha yang kat badang don kasngi kamit kajia nda kumta mdon ubala ban trei. Kadei yang
Kadai yang iban tray ya ka kam ban tray ya ka jing tray jong ta wala pha ingi. Sem la pha ingi bangin syolong kum ne bangin syengek kum ne. O pha bat ka kam bat ka mission bangin tray. Kat badang don kasmi. Kamit kanjia ki para memi. Nginom la syuban tray ya kam ka jong boleh. Ka jing rwa jong ka khoros ka jing rwa ka sispa nhiều ka ong kum no. Ong ngin tray tat jisuan ngin tray tat jisuan ngin tray. Tat jisunwan un yalam syalaye. Ki para wengai ki be ka thong ka jonga. Ka thong ka jongi kum ki bangai kalong ka kam mission ka jinglong missionary bat ki nongra khibor ki jong ublei ka jing tray dep no ki jing pen im ka jongi kata ka de ka thong. Krang bai la ban poi sikene ka thong. Nengkong angin sumar, bat penim yaladi. Set example peni ya kanuksa bat karukom bat debiang halayeng asem. Hakikam ke jam ke jing tre jungi. Haka wei ka benta jong ka jing im jungi. Set example. Dong kanuksa. Bat kumta ki wei pat kin yo benta lem haka jing penim ka badau Jesus. Daga babot ya kijing kentu po. Bat hakarukom ka bo bleu mon ban pendon kam kat kum kijing ai kiju nega kif ka bula ai hangi. Lembat ka bat 3 minute top. Sya ka jing alam ka jong blei bat ka bor mo se bekut. Ha ka bekut ka jing lei ka jangi. Ublei un ong. Pa meu syakri ba bha bat ba minot. Mela minot aba kendia. Anbu ya me hagi bubun. Ublay na wata kapuram jauh. Amen. Ngi panwaya ka jing syakri jongi. Bengirwaya ka jing ruai ka ba aspa laipo. Ka jing ruai ka ba aspa laipo. Sipai jong u Jisu renti barolang. Habariu ka turoy yang intur sa prang. Barolai tli khot lembat ka koros. Para din jong kani kijing ruai ngan sawan kerpa ya Reverend BC Lengdo. In sawa ban bu lengkot ha kijing ruai. Ban pelai lu da kijing kerku penwai. Kijing ruai aspa laipo. Sipai trong u Jisu renti barolan abariu katurai yang intu syaprang Kristu kapten jongi upadan botam Shaka jing job tiyo yangi unyalam lagat makanang chur lay wat kenram shanya tang hu Jisu dai ma u bashan Ajing syakriya angka kamker ai kibahapan kring pan ben syai kibaswai man kasngi kaporhi yungen kentiu Shaka jing job tiyo yangi unyalam lagat makanang chur lay wat kenram shanya tangu Jisu dai ma bashan
Syaprang tungin nantur agal yang utrai Yalap yaga gospel Yadru ajing syai Hukum jong ungin le Bai nong ai kang dam Syaka jing job tiao Yang un yalam Lagat makanang cur Lewat genran Syanya tang hu Jisu Dai mau basyan Ngai ngui me a troi ble bok pa jungi bob nang namar ka tien ka khui ki jom namar ki khubor ka ai hangi lengba jungi por baro ya ka ai ka ba ka tien ki jom ka kran ngi ya rap ngi a troi kan rap i pan pan khui ji jim ning jungi ning kong ba ya ram ngi a troi kan rap ngi pan burom ni me ha ka ji im jungi ba ki ji shakri ki jungi ya me to kat lam ngi ki khun ki jom me haman ki por baro to ai bi ya ju tribe no pen new Jesus Christ Kaji bana bom jikur kejong boleh buka. Nami serba cemun semua kui. Dia sar kat lemangi kum kapalan. Akhirnya kecaka. Akhirnya keri kejengi. Akhirnya setak percaya. Lalu mutasi bom jikur. Amin.